kaba khuid. Ka don ka jingud ka jingkhñium. Balei ki khun samla jong ngi ki duh jingkyrmen? Balei ki samla jong ngi ki jied ïa ka lynti ban pynkut noh ïa ka jingim shiteng por? Balei ki samla jong ngi kim kwah ban ïakhun ha ka jingim? Mat long katba long ngam don jingkyrmen shuh, ngi la shu pynjot noh ïa la ka jingim. Ngi sngewtynnat tang ban beiñ ïa ki khun samla haba ngi i ïa ka jingtlot ha ka jingim ka jong ki. Hynrei ngim treh ban wad ïa ka daw. Ngim treh ban wad ïa ka daw. Ka daw ba ka long namar ba kam don ka jingkyrmen ïa ki khun samla ka jong ngi. Don shibun bah kiba la pule, kiba la dep ïa ka jingpule ka jong ki. Hynrei ynda ïaleh exam, kim salia shuh ban pan beit da ka dor, ban buh beit da ka dor. Kane ka la long open secret ha ka jylla ka jong ngi ba ha kine ki sngi, ynda phi la trei shitom, ynda ki kmie ki kpa ki la pynlut na bynta ki khun ban ïoh kam ha pynlang sa ka pisa ban thied kam. Ngin pynduh ïa kata ko ki paidbah lada ka jaitbynriew ka ai ka jingshaniah ha ka party VPP. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi ngin ïaid nangne shakhmat ban pynkhreh ïa kane ka election, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ki paidbah kim dei ban shah thied. Ba ki paidbah kim dei, ngam kren ïa une u paidbah uba don hangne, une u paidbah uba don hangne u la sngewthuh lypa, hynrei ngin pynsngewthuh ïa kiwei ruh. O, shu don kiba leh me, ngi ïeit jaitbynriew, ma ngi ïeit tang tu sia jong Ardent me. Ba katu ka VPP. Leh, o, ngi te beh pisa beh, shaba ïoh pisa shata, shaba ïoh spah. Mynne la pynkynmaw da i Doctor Ricky. Ngi ïa shim ha kajuh ka ri. La pynkynmaw da i Doctor Batskhem, ngi pyrkhat tang ba biang ka constituency ym lei lei. Ngi im hajuh ka ri ko ki paidbah. Lada don ka constituency kaba ïoh ïa u MLA uba wanrah ïa ka roi ka par, uba pynbit, uba pynbiang, hynrei uba kren sat ïa ka jaitbynriew bad ïa ka ri, ngim donkam ban hun hangta ko ki paidbah. Namar lada ka ngam ka ri, kata ka constituency ba bit ba biang jong phi ruh kan ngam lang. Lada ngam ka ri bad ka jaitbynriew, phi kiba kamai spah ruh phin ngam lang. Ym dei tang ma ngi uba duk uban ngam. Em, ngin ngam lang. Dei namar kata ka daw ngi kwah ban kyrpad ïa kito ki bym pat phai sha kane ka lynti. Wat ong ba ngim poi shano shano. Ha kane ka election kaba mynta, ka la shai ba ka la don mynta ar liang ka jingïakhun. Ar liang ka kynhun kaban ïakhun. Kawei ka kynhun kaba ong ba ym lah ban pynkhuid ïa ka politics. Ka politics ka dei kaba jakhlia, ka politics ka dei kaba jaboh. Bad kane ka kynhun jong ka VPP kaba ong ba ka politics ka dei kaba kyntang, ka politics ka dei kaba khuid. Ngin pynkhuid pat namar ngi sngewthuh ba ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei ban don ka synshar ka khadar. Ar liang mynta ka don. Ko ki paidbah jong ka jaitbynriew, ha kano ka liang phi kwah ban don? Phi kwah ban don ha kata ka liang kaba ong ba ka politics kaba jakhlia, kaba jaboh, hap tuh beit, hap ai kiad beit por election, hap thok beit, hap pynbieit beit ïa u paidbah, hap pynthame? Ne phi kwah ban don ha ka liang kaba ong ba ka politics ka dei kaba kyntang, kaba U Blei u buh ban hikai ïa ki briew, ban pynshai ïa ki paidbah, ban ym pynthame ïa ki paidbah, hynrei ban ïalam lynti ïa ki paidbah ha ka lynti kaba dei? Ha kano ka liang phi kwah ban don? Phi kwah ban don ha kane ka liang ne phi kwah ban don ha katai ka liang? Ko ka jaitbynriew, jied ha kane ka snem 23. Jied ha kane ka election kaba mynta. Hato phi la ju ïohsngew ha ki por kiba mynshuwa ba ki nongïalam balang, ba ki pastor, ki father kin kren beit markhmat kumba kren mynta ka khubor bad ka jingmaham ïa ka jaitbynriew, ba lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka bakla, kane ka san snem kan pynkut ïa ngi. Ba lada ngi jied ïa ka pisa, ngin ym lah shuh ban ïoh ïa ki nongïalam. Ne ngin shu ong, ani kren, tu father te sngewtynnat. Ani kren, tu pastor te sngewtynnat. Lada ka shu kut tang kumta, lada ngim pat shim ïa ka rai kaba skhem ba ngan kynnoh ïa kine ki party kiba la pynbieit ïa ngi, kynnoh ïa kine ki party kiba la don bynta ban synshar ïa ka ri, ban wanrah jingkylla. Nga kwah ban ong hangne, ko ki paidbah nongshong shnong jong ka Umsning constituency, ko ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai constituency, ko ki paidbah nongshong shnong jong ka North Shillong Constituency, ko ki paidbah nongshong shnong jong ka South Shillong Constituency, ko ki paidbah nongshong shnong jong ka West Shillong Constituency, ko ki paidbah nongshong shnong jong ka East Shillong Constituency, ko ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongthymmai Constituency, ko ki paidbah nongshong shnong jong ka Mylliem Constituency, ki paidbah nongshong shnong jong ka Mairang Constituency, ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawphlang Constituency, ki paidbah nongshong shnong jong ka Ranikor Constituency, ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongkrem Constituency, ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawryngkneng Constituency, ki paidbah nongshong shnong jong ka Khliehriat Constituency. Ka lawei. Ki paidbah nongshong shnong jong ka Pynursla Constituency. Ka lawei jong ka jaitbynriew ka shong ha ka jingshynrang mynsiem jong phi. Namar ngim pat lah ban sei kyrtong na kiwei pat ki constituency. Ym pat don ki riew satar, ki riew shynrang, ki thei satar ki ban wan bad ka VPP. Namar ki dang shoh bieit bad sheptieng ïa ka bor pisa. Hynrei kine ki 16 tylli constituency ki la sei kita ki rang satar, ki la sei kita ki thei satar, kiba ong ba ngin ïaid ha kane ka nongrim jong ka VPP ha ka synshar ka khadar kaba khuid ban ïakhun ïa kane ka election, ban tyrwa, ban kit, ban bah ïa ka jaitbynriew. Nga kyntu bad nga kwah ban pynpaw ha kane ka por, ko ki paidbah jong kine ki 16 ki tylli ki constituency, phi ïoh ïa ka lad ban khlieh pat ïa ka jaitbynriew. Phi ïoh ïa ka lad ban thaw ïa kata ka khana pateng ïa ki longdien mandien. Wat nym pynleh ei ïa kane ka lad. Hooid, nga ngeit ngin sa lah ban pynbna biang ïa ka list kaba lai. Ngi la don ïa iwei i longkmie iba la wan ban tyrwa nangtai napoh Sohra, i kyrteng i Kong Phai Nongrum. Hynrei namar ka jingkyrkieh jong ka por, ka election committee jong ka party kam pat lah ban shong. Nga ngeit kan sa shong shen bad ngin sa pynbna ruh lehse wat napoh Sohra constituency. Namar kata ka daw, ko ki paidbah, kine ki constituency ki ïoh ïa ka lad ban thaw ïa ka khana pateng ha ki longdien mandien, ban ong ba ka ngam, ka ri ka la ngam, ka jaitbynriew ka la ngam, hynrei don bok dei ma ngi keiñ me ha katu ka por ba ngi pynjop ïa ka VPP. Bad dei naduh u snem 23 ba ka sdang ban khlieh pat ka ri ka jong ngi, sdang ïoh jingkyrmen pat ka jaitbynriew ka jong ngi, sdang wan phai biang ka hok jong u paidbah. Namar kata ka daw nga ong ïa kine ki constituency, wat ong ba ka VPP ka biang, wat ong ba ka jingkren ka biang, hynrei ym pat poi phi kitei shano shano. Ma phi keiñ u paidbah phin leit sha ki constituency, phin ai ka por ka jong phi ban ong, ngin pynpoi ïa u Doctor Ricky sha ka thong, ngin pynpoi ïa u Babu Bright Starwell Marbaniang sha ka thong, ngin pynpoi ïa u Bah Adelbert sha ka thong, ngin pynpoi ïa baroh kine ki candidate jong ka VPP sha ka thong. Nga don ka jingngeit kaba skhem. Nga ngeit, nga duwai ba U Blei un thaw thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaei kaba ngi leh, ngan ong ïa phi, ngim ju pyrkhat ba ngin ïa shong, ei, ngin ïa leh kumno ban ïa lum ïa ka meeting te ngin hap ban pynkhreh ka jinglut. Ngim ju kren jinglut jingsep, ko ki paidbah, ngan ong ïa phi. Hynrei ngi duwai, ngi phai sha U Blei, ngi shait ïa duwai ha la ki rympei ïing. Map, kane ka lah ban kham khor khyndiat ka jingkren ka jong nga. Don ba ai jingmut ïa nga, Bah Ardent, ka bha phi ban pynlong jingduwai shuwa ka jingïalang. Nga ong em. Ki la lyngngoh, u Bah Ardent u ong em, ym donkam ban duwai shuwa ban pynlong jingïalang. Haba ki ong ba u Bah Ardent ba shait duwai, Bah Ardent uba sheptieng Blei, Blei um treh ban duwai. Ngi la ïa duwai te ha la ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngi la ïa duwai te ha barieh. Ngi la ïam te ha khmat U Blei ha ki rympei ïing ki jong ngi. Ngim kwah ban duwai tang ban pynbieit paidbah lyngba ki rynsan ïalap election. Ngim kwah ban duwai pynbieit paidbah. Kane ka sorkar ka la pynlong jingduwai ha ka por ba ki sdang ïa ka sorkar. Bud da ki kam tuh, bud da ki kam thok. Namar balei? Duwai tang ban pynbieit paidbah. Haba ki wan na kane ka jingïalang ha ka 12 tarik, ha ka rynsan kaba iphuh iphieng, o ki dei ïeng ban ïa duwai ban ïa khap briew khmat, khnang ba u paidbah un shu bieit. Ngim kwah ban pynbieit, ngin duwai bad U Blei marmet markhmat ha ki rympei ïing ka jong ngi. Ngi kyrshan ïa kane ka party da ka jingduwai. Bun bah kiba duwai na ka bynta ka party ka jong ngi. Kam da donkam ban duwai ban pynpaw pyrthei hangne ba ngi dei ka party kaba duwai. Hynrei ngi duwai bunsien ha ka shisngi na ka bynta ka jaitbynriew. Lada ym dei na ka jingduwai nga ong ïa phi, ngin ym lah ban ïeng, ngin ym nud ban pynbna wat tang ïa kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Nangno ngin ïoh ïa kane ka jinglut jingsep namar ngim don pisa ei ei ruh em. Hynrei tang kawei kaba nga duwai, nga ong, A Blei, ngam tip katno ngin jop. Hynrei nga sngewthuh ba ka jaitbynriew bad ka jylla ka donkam ïa ngi ba men buh ha kata ka jaka ba kan long ka jingshngaiñ na ka bynta ka jaitbynriew, ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jaitbynriew, ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka jaitbynriew, bad kum ki khun ki jong me kan long ka burom ruh ïa me. Kata ka dei ka jingduwai kaba nga duwai. Kata ka dei ka jingduwai kaba ngi duwai. Ngi duwai ha ki rympei ïing bad ngin leh ruh ïa kaei ka U Blei u sngewbha. I Doctor Ricky mynne i la pynkynmaw ïa ka dor ka jong u briew. U David ha ka jingrwai Salm ka jong u kaba phra kaba la pynkynmaw mynne, u kylli U Blei, u briew u long aïu ba me buh ïa u tang hapoh khyndiat na ka jinglong ka jong U Blei. Kynmaw U Blei u la pynkup ïa ngi kata ka burom. U la ai ïa ngi kata ka dor jong ka longbriew manbriew kaba u buh tang hapoh khyndiat na ka kyrdan ka jong U Blei. Hato ngin die noh ïa kata ka burom kaba U Blei u la pynkup ïa ngi tang da 5000, 10000, 1 lak, 2 lak? Kynmaw lada ngi jied ban die ïa kata ka burom kaba U Blei u la pynkup ha ngi, kan long ka jingpynsngewsih kaba khraw eh ïa U Blei uba ngi shakri. Bad wei ba ngi la die, ngi la duh noh kein ïa kata ka burom ka kyrdan kaba ngi long kum u briew. Ngin hiar kein sha ka kyrdan jong ki mrad, ki blang, ki sniang, ki masi, ka han, bad kumta ter ter. Ka la kut ka kyrdan briew ka jong ngi, ka la rung ka kyrdan mrad ha ngi. Dei namar kata ruh nga ngeit ba ngin ym jied phi ban ong ba ngan die noh ïa kata ka burom kaba U Blei. Ngi la peit bha, ngi la i bha ïa kaei kato kaba la circulate ha ki social media shaphang uto u candidate uba ïakhun election, uba leit ban thied ïa ka vote 1000 tyngka na ki paidbah nongrep, ban leit ai 1000 tyngka ïa ki, ban ong ai ka vote ha nga. Poi uwei u nongrep u ong ngam kwah ai kato ka 1000, ai nga da u kada. Nga shu pynkynmaw hangne, ïoh don kiba pat ïohi ïa kata. Ai nga da u kada. Uta u candidate u la liwat kada namar ba u kwah ai ka vote. Ynda la lap ïa u kada, ynda la pan thied, 50,000, 60,000, 70,000, u ong eh plie uta u kada u barem. Leit phai sha uta u nongrep u ong ngam lah ban ai kada ïa phi. O rem palat kada shim beit tang kane 1000. Thied kat ïa uta u kada la ïoh shano, jin 50, 60,000. Ong uta u nongrep, tang ïa u kada mem lah ban thied, men wan thied ïa nga. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, ïoh ngi kum klet ma ngi ba dang rem u kada mo. Ïoh ngi kum bakla. Hynrei nga ong ïa phi, lada ngi ïoh mynta wat 1 lak tyngka, lada ngi pynshong dor 5 snem shi sngi ka dang ïaryngkat dang 54 tyngka 79 aïa. Bylla kynthei mynta 250, 300. Ko ki paidbah, aïu ngi kwah ha kane ka election? Aïu ngi kwah ban ïoh ha kane ka election? Hato ngi kwah ban ïoh bus ban leit picnic? Hato ngi kwah ban ïoh pisa bai dawai? Hato ngi kwah ban ïoh pisa bai kot bai sla? Hato ngi kwah bai kiad? Ne ngi kwah aïu? U paidbah uba wan ha kane ka jaka um kwah ïa kita. U kwah ïa ki nongsaiñdur, u kwah ïa ki nongthaw aiñ, u kwah ïa ki nongïalam kiban ai ïa ka lawei kaba shngaiñ na ka bynta ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Dei ne ym dei paidbah? Kane ka long ka jingpyrta lyngba kine ki lad pathai khubor ïa kito kiba sngewthuh bakla. Imat kane ka por ka dei tang kumta. Nga ju ong haba nga leit kylleng kylleng, balei nga duwai shuwa ba ngan bam ja? Balei ngi duwai shuwa ba ngin bam ja? Balei ngi duwai shuwa ban thiah? Balei ngi duwai mar shu khie thiah ban ainguh ïa U Blei? Balei? Balei ba u ksew jong une u para marjan um bam tad haduh ban da long bam ïa u da U Trai? Balei? Namar la hikai ïa ngi ban duwai naduh ba ngi dang rit shuwa ban bam. La hikai ïa ngi ba ngin duwai naduh ba ngi dang rit shuwa ba ngin thiah bad mar shu khie thiah. Bad la hikai ïa uta u ksew jong u para marjan ba um dei ban bam tad ynda la ai hukum ïa u ba un bam. Balei u paidbah jong ngi bapli u long kumne ynda la jan ka election ar bnai lai bnai? O, ba ïa khoh reh ban leit ïeng candidate, ban leit wad pisa, ban leit wad jingïarap, ban leit pan bus picnic, ban leit pan kiad, ban leit pan kot. Namar la hikai te ko ki paidbah. La hikai lai bnai shuwa ka election ka dei ka por ba ngin hap ban pynbiang ïa une u paidbah. Namar balei? Ngi mut ba kane ka dei ka por kaba biang eh ba ngin ïoh beit ïa kano kano ka jingïarap katba ngi pan. Ngi pyrkhat hok kumta lehse kum paidbah ba lui lui mo. Dam leit kumta ki por ngin ïoh lano. Leit. Ka dei ka por kaba ngi paidbah ngi khmih lynti lai bnai shuwa ka election de. Lada ngi kwah aïu aïu ruh ngin ym duh. Hynrei kita ki nongïalam ki jong ngi, kita ki candidate pat, kaei kaba ki pyrkhat, ki pat ki pyrkhat kumne kein. Kane ka lai bnai te me, ka dei ka por ba u paidbah u mih ñiang pyrshit te me. Ym long ban pynthut. Katba kwah ai beit. Kwah bai kot ai, kwah bai dawai ai, kwah kiad ai, kwah bus ai, kwah uniform ai, kwah boot ai, kwah bol ai lut. U bym ju shong ha constituency u la leit shong noh ha constituency. U bym ju plie ïing u plie ïing noh ban ïoh rung u paidbah. Tang ba tang lai bnai la lait miet une u ñiang pyrshit. Ynda la lait miet la biang katto. Khang noh biang ka ïing, leit sah noh biang sha Shillong lane sha ki jaka kiban ym ïakynduh ïa u paidbah. O ki paidbah. 50 snem ka jylla ka la nangam, ka la nangam, bad mynta 20 snem tam ngi la shu shah thok ha kita ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ka la dei ka por namar kata ka daw ba une u 23, ba ka election 23 kan dei pat sa ka pali jong u paidbah ban thok ïa kine ki party kiba la thok ïa ngi mynta la 50 snem. Ka la dei pat ka por ïa ngi mynta ban thok kylla ïa ki. Ai pisa shim beit. Khot bam bam beit. Ai bus leit beit. Pyndap meeting pyndap beit. Tang ba 23 te ha ka VPP. Kata ka dei kaba nga tip thikna ba baroh kin leh kumta ha kane ka election. Ka mynsiem jong nga ka syaid. Ka mynsiem jong nga ka syaid. Namar balei nga sngewthuh ba u paidbah u don ha syndah jong ngi ka VPP. Nga la leit kine ki constituency baroh kiba ngi la dep ban pynbna. Nga sngewthuh ïa ka sur ka jong u paidbah. Nga ïohi ïa kata ka rukom pyrkhat kaba thymmai ka jong u paidbah, ba ki paidbah ki ong mynta phi ai ngi shim beit. Namar haba kut phi la buh ïa ngi ha kane ka kyrdan kaba kat shaba ngi phai ngi rit mynsiem, kat shaba ngi phai ngi duh jingkyrmen, kat shaba khih ym long tang da ka jingshah leh beiñ suda. Te namar kata ko ki paidbah, ka VPP ka mih dei halor kata ka nongrim ban khlieh pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka vision ka jong ngi, kaei ka thong kaba ngi kwah ban pynlong ïa ka jylla ka jong ngi bad ïa ka jaitbynriew ka long ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kaei ka bym lah lada ka clean politics ka ïoh lad ban synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi te ngi sngew ngim lehraiñ ban ong ba ngim don pisa. Ym kum kita ki seng kiba synshar, ki ïaid lang te baroh 5 snem. Te la mynta ki ong balei don pisa tong tai, ngi ruh ngi don, ki ong. O ki pyni ba ki la ïa bun spah mynta. Ngam donkam ban ong kaei kata ka party lane uei uta ba ong phi la ïa kynmaw. Leit wad ïa kitu ki YouTube channel, phin sa i kaei kita ki party kiba la ïa kop spah ha kine ki sngi. O don ki party ruh namar ba ki mut ba u paidbah mynta un jied beit ïa kiba heh spah, ki la sdang ban pynpaw pyrthei ba ngi ruh mynta ngin sei da u heh spah. Ym u heh spah, ym ka spah, kaba lah ban ïeng na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga kren na ka lyngkhuh sngi ïap jong u Okiang Nangbah. Nga ong ma ngi kiba duk ngi dei ban tip ba ym u heh spah uba ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ki shipai phareng. Hynrei dei u Okiang uba wan na ka rympei ïing baduk uba ïeng ban pyni pyrshah ïa ka jingthombor jong ki phareng. Dei ma ngi kiba duk ngin ïeng nangne shakhmat ban ong keiñ noh kita ki party riewspah, keiñ noh kita ki spah jong phi. Ngin sei ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngin sei ki briew kiba don ka jingnang jingstad, ngin sei ki briew kiba bit ba kin shakri ïa ngi u paidbah. Ngi don ka plan, ngi don ka rukom pyrkhat kaba ngim pat kwah ba ngin batai aïu ngin leh lada u paidbah un ai ha ngi ka jingkyrshan. Ngi ba kane ka sorkar mynta ka sdang ban pynbieit jingïarap ïa ki nongrep, 10,000 ai ki nongrep. Kata ruh shisien 5 snem shuwa ka election. Im sih la biang sih u nongrep 10,000 ha ka 5 snem. Bad kata ruh shuwa ka election ngi ngin ym ai 10,000 ïa u paidbah nongrep. Namar u paidbah nongrep um donkam ïa kata ka 10,000. U paidbah nongrep u kwah ban weng ïa ki jingeh kiba u kynduh naduh ka por ba u sdang ban thung bad haduh ka por ba u dei ban die ïa utu u marthung. Ngi tip kaei kita ki jingeh ngin weng bad ngi tip ba u paidbah nongrep ynda ngi la weng ïa kita ki jingeh un lah ban ai kylla ïa ka sorkar 25,000 shi snem. Dei ne ym dei paidbah? Bun ki paidbah nongrep hangne nga tip kin mynjur ïa kane ka jingkren namar ngi kren ïa kaei kaba ngi tip. Kam dei ba ngin shu pynbieit pynthame ïa ki paidbah. Ka politics ka jong ngi kam dei ka politics jong ka thok ka shukor. Ka politics ka jong ngi kam dei kaba pynthame ïa ki paidbah, hynrei ka dei ka politics kaba ngin tei, ngin khlieh pat ïa ka jaitbynriew. Ngi sangnud haba ngi peit ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew sa shisien pat. Bad ngi tip ba ynda ka jaitbynriew ka la khlaiñ biang sa shisien, ka la biang ïa ngi ba ngin shong shngaiñ ha la ka jong ka ri. Te ngam kwah ban kren jrong namar nga sngewthuh wat ïalade haba nga ïeng hangne ka jingkhriat. Hynrei nga tip bun bah na pdeng jong phi kiba wan, wat utu u MLA duplicate mynne ruh u la pynpaw hi ba ka jingangnud ka jong u paidbah ha kane ka sngi ka long ba ki kwah tip noh dik dik ïa ka symbol. Nga tip, hynrei shah khyndiat ba ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Don uwei u nongsait aiñ uba la kham long senior bha, uba paw bha, ngan ym jer kyrteng ïa u. Mar shu ïohi ba ngi ngi rai ban seng ïa ka Voice of the People Party, u phone ïa nga, u ong, Bah Ardent, phi la leh kyrkieh. Nga ong, balei? Kam long kaba suk ba phin seng saiñ pyrthei ba phin ïoh ïa ka registration. U ong, kam long kaba suk ba phin ïoh ïa ka registration. Peit ka PDF ka khlem, kam dei ka seng kaba seng hangne. Peit ka NPP la shu thied ïa ka registration ka jong kine ki party. Te nga la pyrkhat namar u kren u nongsait aiñ uba la paw, uba tip, uba la don bynta ka seng saiñ pyrthei. Hynrei nga la sngap beit jar, ngam ïathuh wat ïano ïano. Ki para dkhot, nga ong, ïoh ïaduh mynsiem. Nga ong, u kren u briew ba stad. Hynrei nga ong, U Blei u tip ïa ka jingthmu ka dohnud ka jong ngi. U Blei u i ïa ka dohnud jong uwei pa uwei na ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi khlem seng ba ngin myntoi ïa lade shimet. Nga ngeit lada ka shim por kano kano ngin ïoh beit. Ka shim por la jan shi snem thik ba ngi ïoh ïa ka registration ko ki paidbah. Lehse phi phim tip. Ngi leh bam para, ngim pynpaw namar ngi dei ki nongïalam. Haduh shi snem duna ngi ïoh ïa ka registration. Don kiba ong ïa ngi, wat haduh kine ki sngi ki bym pat tip ba ngi la ïoh ïa ka registration, ki mut tharai ba kine ki bhai te ki sa kut. Hynrei em, kim kut phi kine ki bhai. Em, kim kut. Ngi la dep ïoh ïa ka registration. Ngi la pynbiang lut na dong sha rong. O ka jingthlia ha kine ki bnai ba ngi khun ïa ka registration. Balei ngi buh ïa kane ka sngi mynta ban pynbna ïa u symbol? Dei namar hadien ka communication ka jong ngi bad ka Election Commission of India. Ynda ngi la pan ïa ka symbol, ki la pan ïa ki jingkylli wat na kane ka election office hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngi la ïoh akot nangne ba ngi dei ban pynpoi ïa kane ka jingtip sha ka Election Commission of India na ka bynta ba ki lah ban allot ïa u symbol ïa ka party ka jong ngi. Ngi la pynbiang. 20, 25 sngi mynshuwa ngi Ngi la ïakren bad ka Election Commission of India, kong maximum 15 days ngin allot noh ïa une u symbol. Bad ynda ngi la kheiñ ïa ka sngi, ngi ong ka la biang ba ngin buh noh ïa kane ka 16 tarik, ka sngi ba ngin pynbna tad ïa u symbol bad ka jingpynithuh ïa ki candidate. Hynrei mynta ar sngi lai sngi ki ai jingtip, ki ong ba namar ba u Chief Election Commissioner um don hapoh station, u tour sha North East, ka file na ka bynta u symbol jong phi ka sahkut ha ka miej ka jong u. Dei namar kata ka daw bad mynta la ïa phone biang bad ka party ka jong ngi, ki la pyntip ba ar sngi lai sngi la thikna ba phin ïoh ïa uta u symbol. Nga sngewsih ban ong ïa phi ba phin leit phai sha ïing khlem tip ïa u symbol, hynrei kam shong ha ka kti ka jong ngi. Ngi la pyrshang ban leh ïa kaba dei khnang ba ngin ïoh, namar balei ngi kwah, namar ba u paidbah u la tynruh na ka diang ka mon, ngi ruh ngi la kwah. Ngi la ïakheiñ ïa ki diang ki sngi, nga ong em ka la biang. Hynrei haduh mynne shiteng sngi la pyntip da uwei na ki officer hapoh Election Commission of India ba ka sah sa tang mynta shi sngi ar sngi ngin ai ka por ïa phi ba ngin sa pyntip ïa uta u symbol. Te sngewsih namar kata ba ngin ym lah ban pynbna ïa u symbol ha kane ka jingïalang. Te nga ngeit phin map ïa ngi mo. Phin map ïa ngi kum ki nongïalam namar ngi pyrkhat ïa kaba bha. Te hynrei ngam artatien ba hapoh kane ka taïew ngin sa lah ban pynbna paidbah lyngba ki lad pathai khubor ïa uta u symbol uba ka party ka la pan na ka Election Commission. Ba nga tip ngin ym ïa kyrkieh than hi ruh kata, ngi shu kwah ban ïoh noh. Hynrei ka por ka dang don hi, dei ne ym dei ne? Dei ne ym dei ne, la ïa don ne ïa nga? To nga ngeit phin ïa map ïa kata ka jingbym poi pyrkhat ka jong ngi. Mo? To ngan shim ïa ka jingkitkhlieh ha lade namar balei nga tyrwa ma nga ïa kane ka tarik ïa ka committee. Ki ong em, ong em, peit na kata ka sngi te la kylluid te mo. Ngin leit poi pyrkhat shano ba kan shim por kumne. Bad lehse uta u Chief Election Commissioner ruh haba u pynbeit ïa kata ka tour program jong u ban wan peit shane sha North East, u khlem, kam don ka jingtip lang lehse ba kita ki officer ki ruh ki la ai ktien ïa ngi, te ngi da ba ngi ïoh ktien ngi la pynbeit. Te nga pan map ïa kane kawei. Hynrei wat ai ba kane kan pynduh mynsiem. Ym lah ban ong ïa ngi ban ym ai symbol. Ka la dei ka party kaba la register bad ka Election Commission kin hap ban ai u symbol ïa ngi. Hynrei ngi kwah ïa u symbol ba ngi pan. Namar don ki symbol kiba ngi tyrwa. Ba ka jingkwah ka jong ngi ka long ba ngin ïoh ïa uta u symbol uba nyngkong eh uba ngi pan. Bad ngi don ka jingkyrmen ba ngin ngeit. Bad nga ngeit ngin sa lah pat ban pyntip sha phi ki paidbah. Te nga pan map sa shisien ïa phi, lehse lah ban don nangne kiba wan tang ban tip ïa u symbol. Map, ngin ym lah, lehse namar ka bor kam shong ha ngi. Hynrei ngin sa pynsaphriang, ka dang don ka por, wat ka Election Commission kam pat pynbna te ka election ban long lano mo. Nga tharai ym pat lei lei mo. Dei ne ym dei ne? Nga tharai ym pat lei lei phi lada ym pat tip mynta ka sngi. Hynrei kane ka sngi ka long ka sngi ka jingjop. Haba katne pleng ngi lah ban i ïa ki paidbah kiba la rai kut ban ai ka jingkyrshan, bad ym tang ban ong ban ai ka jingkyrshan, hynrei ban ïatrei ruh na ka bynta ban pynpoi ïa ka party VPP sha ka thong. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun bah ïa ka jingkren, ïa ka jingpynshai ka jong phi. Namar ka por ka la ïaid. Te ngin khot biang shisien ïa kito ki nongrwai ki serdeng. Ngi ïoh ka jingrwai ba khadduh eh na ki, bad hadien jong kane ka jingrwai ngan khot ïa i Doctor Karachen, iba long u Vice President jong ka party, ban ai ka jingkren khublei ïa ngi baroh. Te ki nongrwai sngewbha kin kham pynkloi. Ki paidbah sngewbha kin ïa shong shuwa. Ki la shong naduh ba sdang mynne 1 baje. Ap sdang khyndiat ka la kut artat kane ka program. Ïa shah bad ngi. To ki nongrwai sngewbha ba kin khreh noh. Oh, te ka nongrwai. Hello, kane ka long kawei ka jingpyntip khyndiat nga kwah ban sngap shuwa khyndiat, nai pat ïa mih, sngewbha nai pat ïa mih na kane ka madan. Phi namar don kiba ai jingmut, bad ngi ruh ngi kwah hi ban pynpaw kane ka por. Namar ïa kane ka party ka jong ngi la kyrshan da ki paidbah kiba duk. Te ngi la pynbeit ba kane ka sngi ruh kan don ka jingïanoh synñiang na ka liang jong ki paidbah kiba lah ban noh 5 tyngka, 10 tyngka. Bad ngin da pyni shai ruh lyngba kine ki lad pathai khubor ba ka VPP ka dei ka seng kaba la kyrshan da u paidbah uba duk lyngba ka 5 tyngka, ka 10 tyngka ban pynjop ïa kane ka party ha kane ka election. Te mynta ngin buh ïa kine ki jingdiang hangne khmat ba ngi kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin nang wan kiba don ka mynsiem, katba don eh ban noh synñiang ban kyrshan na ka bynta kane ka jinglut ka jingsep jong kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Te nga kyrpad ïa ki nongïalam jong ngi ba kin wanrah ïa kito ki jingdiang kiba ngi la pynkhreh khnang ba ki paidbah kin ïoh ban ïanoh bynta, ban ïanoh synñiang na ka bynta ka jinglut jingsep jong kane ka jingïalang kaba ngi pynlong ha kane ka sngi kaba mynta. Khublei shibun. Nga kyrpad ïa ki paidbah, wan ïa ki than ne ba jong stage namar ba kan thut ïa kine ki nongrwai ba ïa u microphone. So ba kin ïa ap kine ba ai khublei ïa kine ki paralok shalor. Ba nong nong than sha stage. Nga kyrpad ïa kine ki paralok. Sngewbha kin ïa hiar shapoh baroh. Kine ki ïoh khnang ba ïoh kine ki nongrwai kin sdang ïa jubab jong ki. Nga kyrpad sngewbha. Kiba kwah ban ai khublei sngewbha kin hiar shapoh. Kine ki paralok jong ngi ruh sngewbha kin ïa khublei ïa ki paralok jong phi shapoh khnang ba kine ki nongrwai kin ïoh beit ban sdang ïa ki jingrwai jong ki. Sngewbha. Oi, kynduh biang nga. Nga lei ïa tu dan speaker. Sa ïa tu la. Dei jop tang 10 ngut la kylla sha. Sa shisien nga kyrpad ïa ki member jong ka VPP, sngewbha kin peit lang khnang ba kin ym pynthut ïa ki nongrwai. Sngewbha kin ai lad ïa ki nongrwai, kin pyndep ïa ki jingrwai jong ki. La kyrpad ïa ki paralok kiba don hapoh stage. Sngewbha kin ïa hiar sha shapoh. Kin ai lad ïa ki nongrwai, kin pyndep ïa ki jingrwai jong ki. Sngewbha. Mynta ngin pynsngew biang. biang phi sa kawei pat ka jingrwai bad ka kyrteng jong kane ka jingrwai ka long Kyndit Noh Sieh na Jingphohsniew. Ïa kine ki kyntien jong kane ka jingrwai la thoh da i papa jong nga iba kyrteng Peter Skebor Kharkongor bad ïa ka sur la pynbit pynbiang da i Shailang Kharkongor. Hello. Te rwai noh, rwai. Off, off. Ki khun ki pyrsa, to sngewsyn ei lawei jong ngi long ba shyrkhei. Khublei, khublei shibun, khublei. shibun.